ka Pyrthei TV. Na katuk Khubor kimat tung ini kami mentai ya ki Khubor na Kylleng ke Jylla. Ki pulit jong ke Shillong traffic branch kila talasi kendit ya ki tuk lan ki arshaka ha IGP point. Hagani kejing talasi lalap babun ki arshaka kimdon ya ki kot kisla ki babiang kum ka registration ka insurance ki number plate bat kilap ru ba ki don ki bapendait da ki modified silencer. Superintendent of Police Traffic, K. Prasad, layatho bahagajing talasi kali kaba arsngi ki pulit klayo lum hado arlak tengkatam na kaba dan kuna ya ki nong pen khen ain bat ula ongru ba katanat pulit kandang yai beteng man lagasngi ban talasi ya ki kali arshaka. Khasi Jaintia Food and Vegetable Suppliers Association harangkat kajing Trailang bat ka Hinyo Trap National Youth Front East Khasi Hills District kumju ru bat ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Maurang Keneng Circle kalalap ya kajingle benami jongki Khasi halat smith kabahab akshinong umpernai. Kini giseng kila yobat ya ki kali kit piat ki kali kit shini ya kabala suba bagi day ki batmu ban khayi bean sha Bangladesh. Arngut ki khot jong ka Khasi Students Union ki bla syakem hagi pulit hagasi ba ar ka arfulai tarik Ïaïong arjar arpsau kila syaktian bishar hakashari jong district and sessions judge ka East Khasi Hills District ha ka nosngi jong ka arpsau tarik Ïaïong arjar arpsau. Ya kini ki arngut ki pulit ki lakem halor ke jing syap niap jong ki arngut ki nong bela bar Jylla ha ichamati ha ka arfunyo tarik ulber arjar arpsau ya ki bala tip kerteng kum u Ishan Singh bat u Sudip Dotta bat wei nong bela misteri bar Jylla u bala tip kerteng kum u Arjun Rai u bala syak syok pen mensau ha maulai mauro ha ka shipau tarik Ïaïong arjar arpsau nrei ula khlatno ha negrims. Haba bodin ya ka jing yok kam kontrak da wei bar Jylla hapo ka hospital negrims ka khon New Trap National Awakening Movement State Youth Wing kala kerpat yo chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ba omdei ban I trading license yau ni bar Jylla. Kajing kepat jong ka khon New Trap National Awakening Movement kadai ha kajing ya kenduk mentaka sengi ha kamera trekam jong uba penyat sing CM u CEM jong ka KHADC uba Thomas Pasa uba dai president jong ka khnam State Youth Wing ula ong ba u CEM ula kular ba unsa ai da kajing tho shagi bor badai pet jong ka negrims. Vishal Pandey ubadai utrai jong dukan mobile store JS Enterprise kebadan halaim kra markap bat halaim kra police station haga arfulai tarik Ïaïong arhajar arpusau ula mudui daga ejahar syaki pulit jong halaim kra police station ban pentip bahaga arfu artarik bena Ïaïong arhajar arpusau haka por kumba sau shiteng baje janmit kawai ka mobile phone iPhone kebadan yau email number license not license san rewe khandai nyo rew khandai rew nyo rew kala syatu napo dukan ula pentip bahaga bayadai bat kajing syatu jongani ka mobile phone la yo ring door lot nadong sedong lembah ka CCTV camera bala pendai hapo kani ka dukan hagaba la ban yo isna wat ya ka dor jongki brew ki badon khti hagani ka kam. Ka Students Wing jong ka Hinyo Trap Integrated Territorial Organization haga arpusau tarik Ïaïong arjar arpusau kala IT da kajing tho syaka office jong u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District bandawa ya katanat pulit bagadai ban kemno mardor ya ki saungut ki brew ki badon khti ban le beijot ya ka wei ka samla bat ki bala pensapriang ya ka video haga social media ya ka ba kila ringdur haga por ba kila le beijot ya ka. Chairman jong Students Wing usamla yajan lang sotun ulayatu baga hito ka ai jingyaro ya kato kasamla kabalami syakhmat ban mudui daga ejahar persyai kinong lek kambeman bat hagajo kapor ulaong baga seng kan ai jing kersyan ya kino gilanot kentai ki bemnot ban mi syakhmat bat ki balamat ya kani ka jo ka apot hagajing im gojoki.
Uway na kinong yalam jangga NPP ubadai ru menteri sorkar. Rakam sangma ula keno babaro kinong kersyan jangga seng TMC Hatura Parliamentary Constituency. Ki kersyan lut ya kaseng Kongres baru ula ong ba umtip na kano kadaw baka TMC kalik kersyan ya ka Kongres. Henry wala kataru ula kop baka kertong ka NPP ka agatha sangma kandang job biang hi hagani ka election ka pamentaru. Ka New Trap National Youth Front East Khas Hills District kala kento persya ya ke sorkar ya ke jing pempensitam ya ki jaj menrio harijan halor ke jing keno baki dei ki patau jing kulmar ha sau ayam restaurant ha kamit jong ka arpo tarik Ïaïong arjar arpusau. Hau korwa balapa haga arfulai tarik Ïaïong arjar arpusau syakilat patai Khubor lengba ka video u presiden jangka HNYF East Khas Hills uba Stevenson Raymond Karim ula keno balada day yaki khasi ki pulit kin jendal lek kem wat siteng sinia na yeng bat kun tho ru baka sorkar ka shu pen lek khon khaddo yaki jaj menrio harijan. Hadin shisngi bau ba shanlang warjri ukurtong ubalaya khun ya ka election MLA arhajar arfulai na Mairang constituency ulami ban pensyai pai ba halor ka jingsha be seng no jong u ha ka voice of the people party mentapat sa working president jong seng VPP Mairang constituency uba TKS thaba ulami ban penpau ya ka jingsngo jong u halor ka city be seng ka VPP ya u uba TKS thaba ula ong ba usngau tamula haba uyok priang ya kesti beseng naga VPP bat ubu jingkli kelai ka VPP ba halor kanu ka nong rim ka seng ka yeng haba ka kren ya ka clean politics namar haga jing shisha haba don ka light kalet la day ban aishwa da ka show cause notice ubat thaba ula benrap ru da ka baong baga jingyok priang ya ka city be seng ka pen kemen ru ya u namar usngo ba ula lai lo na ki parisi ki bakup yala de ha ka dor jong ka jinglong riu play ka wei ka samla ka bala arpun riu snem karta ha ka arfu tarik Ïaïong arhajar arpsau kala mudoi da ka ejahar syaki pulit jong ka renja police station halor jingsha le bi ijat ha ki saungut ki kena ki bala arpau bat arfu snem karta kat kum ke ejahar bakani ka samla kala mudui syaki pulit layathu bakani kala jah ka wei ke jaka hanong ba shlong hau panai nailor arjar arfulai bat ya ka video bakila ringdor hakapor bakila lebe ijat kila pensapriang ha ka rensan social media shwa ka election lok sabha ka badang shudep longshen mentapat ki Khubor na Kylleng kari ki pulit ke Delhi kila pendon kam daga crane ban penhiar ya ki arngut ginong rep ki bana Tamil Nadu ki bakio hajrong utawar hakapor baki dang pelong jingki ha jantar mantar ban pensngau sya ke sorkar pedeng ya ke jing jong ki na kadaw ka jing hiardor ki marrep bat kumjuru ka jing bompoi ha ki jakarep jong ki kila don kumasan pongut ginong rep ki belawan sya ke jing ki la sedang biang ya ke jingi thap vote ha ki Pyrthei ki polling station ha Arunachal Pradesh ki bemshim lala ban pendep ha ka sengi thap vote na ka daw ka jing julor ka EVM ban na ka daw ka jingi kan at ka balami ha ka khat khandai tarik Ïaïong ka sengi thap vote MP Lok Sabha ha ka election assembly pan ka BJP kala job lepas shipol teli ki constituency kentup ya ka constituency menteri rangba namar ba omshim ladon ki kertong ki bayakun persya Swami Gautamananda ula shimti kum presiden uba khanyo jongka Ramkrishna Math but Ramkrishna Mission ka shlem kapala seng da Swami Vivekananda kabadon ha Belor West Bengal. Swami Gautamananda ula shimti kum presiden hadin ka jingklat no jong Swami Smana Rananda. Arngut kisipai kelaman sao ha ka jing siat bat kile no ha Bandipora district jongka Jammu and Kashmir. Bara arngut dikisipai menta kila don hapo hospital bat ka koit ka khia jongki kabiang kumban sipen kan mau badang ars ni menswa wei unong trei sorkar ubatrei hakatnat social welfare ula sya peniap hagile no kat ba upara jong upar ubadai sipai ula light head Yogesh Kumar ubadang laipun rius nem karta ula penkut ialah ka jing im hau telai phasi hadien baka lok jong u ka Mani Karnika Kumari kala khlat no nakadaw ka jingya accident kani ka jingja kala ja ha Hardoi Uttar Pradesh Yogesh udai unohi ka school bat kidang shudep yatho dang henriu benai menta
ki pulit ki lalap yak shti ka bau yogesh ula thaw ha ka bau la ong ba unyap bat unim rengkat bat kalok la jong lalap ya kamet jong u daki marjan ki ba wan ngolem nrei haba omdan ba ple jingkhang ki la pen pra ya ka jingkhang ban rung shapo bat ki lap ba ula phasi yala de sau phongot ki khna skol ki la man sau na ka daw ka jingsha kantha ha ki ngam kani kala jaha Agra district jongga Uttar Pradesh la ong bakat bagi khna skol ki dang ya lenti ungap ubayalum ha weu dieng ula hap pensan na tanat dieng bat ula kantha kulmar yaki khna ki bayai lenti nangta ki kime ki pa jong ki khna gila penlong ga jing yaki persya yaki bor punya skol namar ba kim shim la shim kia wat la kila yo I la kham slem ba udon ungam ba wan sno hajan skol dongi pai pat manta syaki Khubor na Kylleng ka Pyrthei ka General Election Commission jongga Indonesia kalapan bena ba u Prabowo Subianto udai u Presiden u Bapra jongga Indonesia lapan bena ba u Prabowo unbat kum u Presiden bat u Gibran Raka Buming Raka pat unbat kum u Vice President nak benta ka samoi treikam ka banado usnem arjar arfusau hado usnem arjar arfkundai u Prabowo ubat menta kum u menteri katanat yadari jongga Indonesia ula job ya ke election ka balalong hau bunai rempang nrei namar ka jing ujor mukot duma jongki arngut ki kertong ki basya rem kala simpor yu ban simti ya ka kam president ki pulit ka Australia ki la yok kem ya nyungut ki kena ki badang hapo ka khat prasnem karta ki badon khti ha ka bania sela ban dung da katari yau nong yalam ha ka wei ka yeng mani ha weekly ki pulit ki la ra sa sangut ki weipat ki ban yarap ya ki ha ka jing toket Layok kem ya kenyungut dai hadien ka jinglek khanra ha ki ba bon ki benta jong nong ba Sydney. Ha ka jing toket ka pasedang ki pulet ki lalap ya ka daw jong ka jing le jong ki ka dai na ka daw ka jing isi niam. Wat ha pedeng ka jing kan at ka bajur ha ki than Middle East. U Presiden jong ka Iran u Ibrahim Raisi ulalek Sri Lanka hadien baulami no na Pakistan. Ka Sri Lanka kala penjur ya ki bor pahara bat kala khanglut ya barok ki surap ki bau presiden ke Iran udai ban ya lenti uraisi ulalet syari Sri Lanka hadin ke jingkhot sngopha jong presiden Ranil Wickremesinghe ban ple ya ka Uma Oya Multi-Purpose Development Project kawai na ki project ka ba he ha Sri Lanka na ka benta ban punpoi syagi jakarep jong ki nong rep ya ka bala pelut hadu sanspa $100 million kumbasan lakngut ki pajba kilami hasurok ba hanong ba Buenos Aires Argentina ban persya ya ka sorkar halor ka jing penduk no jongka ya ka hok jong ki samla pule ban yok pule ha ki kerdan ki ba shalor kari Argentina gadai gari ke biang tam haba pai sya ka pule puti namar ba ka IA ya ki samla pule bakin pule hagi university jong sorkar bat bon ki brio ke banaba riru ki tuj ban pule sya Argentina Nrei menta ke sorkar kalapan bena baduk naduk menta ki hab ban sio. Kajing ki kadai nomor bagi pai ba ki sungtu bakani kajing le jong sorkar kan bu jing ya ki bat ki khon jong ki kinom yo shu ya ki lat ban pule ha ki kerdan ki bahajrong balada ki duna ki samla ki babiang ha ka kerdan pule kari barok ko wei kan don ha pedeng kajing ma. Hakasin ke benengkong kum menteri rang bakdo ke United Kingdom u Rishi Sunak un leche Germany ban syong Ïaïong bat ki he sorkar jong ke Germany. Kawai na kimat bakin ya keren kadai ke jingwan ra ke UK ya ka ain ke ban pakno ya ki poiwer sya Rwanda. Watla ke UK kam shimla dei syu ke dekot jong ke European Union nrei kadang dei ke parlok baya jan bha bat ke Germany namarba ki don lang hapok ke NATO G7 bat ke G20 ka ying dorbar thau an jong ke United States of America kala menjur ya ka an ban khangno ya ka TikTok hari America barok ke wei bat kani ka an menta ka sa satang ban shon muhor dau President Joe Biden ha Amerika kidon kumba shispa nyopo million ngut gibrio kiba penun kam ya ka TikTok ka Qatar kan syong perkhat bha menta la kandang 3 bandang longkum ka kesiang nong peniasuk ya ka Israel bat ka Hamas ka Qatar kalapan bena bahkan hap perkhat janai bha hadin baki don ki nong mikmat na United States bat na Israel ki bala kenok baka Qatar ka don jingedai ka bajan bha bat ki leno
Kakatar kadai ka way na ki laitali kiri balong ksiang ban peniasuk ya ke Israel bat ke Hamas. Ki artali ki way pat kiri ki dai ke United States bat ke Egypt. U Menteri Sorkar u bapet ya ke rep karyang hal Lebanon ulakam baka jing julor jong ki jakarep nakadaw ke jing hiratma ke Israel haki benta basyati jong ke Lebanon kalakot syaka $1 billion. Ulaong baka Lebanon kadang pej beniak menta ban le ya ki tes baper ban pej la kadang long ne em ban tung jing tung hagi jaka ki balasya hiartma. Ulaong ru baka Lebanon kan hap tung dieng bujli namarba bon hektar ki klau ki laplu na kadaw jing sya hiartma haga Israel. La lap bagi don arspa prapulai teli ki medyap ki balatep haga juk ke jaka ke badon hajan kan Nasar Hospital ha Gaza. La kenok bagi day sipai Israel ki batep ya kini ki medyap. Henrai ke Israel kalau kentai war ya kini ki jing kenok bat kalau ong bagi day ke kam ke bala lehi dagi nong Palestine. Kalau kam ru bagi sipai kila lek pej nia ya ki medyap yo ki don ki nong Israel ki basyak rabor ki bala syak tep lang ha kini ke juk ke jaka. Gitu kilong kimat ku bleng.